ketika durasi Meghalaya bernipliang sobhai pi baro syakatup kubor mata kejanmit. Syaban pais ki kubor ke bebunia ngini pecui kimat pekongsan. Pencai Menteri Ketenat ki Kambari u Dr. S.J. Shankar ya kinong yalam ki seng san perthai halor ke jinglong jingman ha Bangladesh. Penjari curfew ke Sorka Meghalaya hasil enter ke Kaput bat ke Bangladesh. Penpau ke All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association ya ke jingkloi ban penkut no ya ke jingyaki lada yo ya ke jingkular da ke jingtho. Ke jingtmu ban penbha ya ke surok hamauro kwa kinong elam snong ban penyare ke surok ban suk kalik kawan. Bat lapenlong ya ke jingelang Central Executive Committee ke UDP ban yatai halor ke jingbamla ban lebha ha ke election Lok Sabha badang syudap syen. Ki kubor ki babnya ka sarkar hene kasngi kala khot ya ka jingelang jong baro ki seng san perthai ban yakren halor ka jinglong jingman ha Bangladesh ha kani ka jingelang ka balalong hanong ba Delhi Menteri Ketenat Kambari u Dr. S.J. Shankar ula batai yakinong yalam halor kani kamat Menteri Ketenat Kam Yadari u Rajnath Singh Menteri Ketenat Kampo Ying u Amit Shah Menteri Ketenat Parliamentary Affairs u Kiren Rijuju bat Menteri ke Sarkar Pedeng u balongru u Presiden ke BJP u JP Nada kila ya donlang ha kani ke jingelang Unong yalam kaliang Persha Halok Sabha u Rahul Gandhi unong yalam ke TMC u Sudip Banyopadhyay unong yalam ke NCP u Supriya Sule unong yalam ke RJD u Misa Bihari unong yalam ke SP u Professor Ram Gopal Yadav bat u TR Bhala jong kaseng DMK kilong kaptu kat ni kinong yalam ki bala donlang ringkat ka Sorka Meghalaya kala rai ban penjari ya ka curfew hasilan ter ka Kaput bat kari Bangladesh u sembut Menteri Rangba u ba Preston Tensong u laong ba ka curfew kan sedang nadu kapor henriu bije janmit hadu henriu bije minstep hadu arspa mitar hapo uput usam ke India Habakan tho ba ki sipai BSF kabadon khandai tali ki perton sipai ki bayada ya ka Kaput ke India ha Meghalaya sector ulaong ba ka sarkar India kalong ka balakloi ban pha shu ki bor sipai ha ki por banwan Today we decided to impose curfew all along the international border with Bangladesh from tonight itself, and this curfew will be implemented only up to 200 meters inside the Indian territory from the 0 point or from the pillar, we call it, from the pillar, from the international pillar, 200 meters inside the Indian territory from 6 p.m. up to 6 a.m. in the morning every day. Kaseng kinong tre SSA ka Meghalaya SSA Non-Teaching Staffs Association lani ka AMSSA NTSA kalapan pau ya ka jinglong balakloi ban wengno ya ka jingyaki lada ka sarkar jilla ka kular ban ai da ka jingtho hadian ka jingalang bat u Commissioner and Secretary Ketenat Pule Puthi u Vijay Mantri ka President ka AMSSA NTSA ikong Jennifer J Sinrem ilapan pau ka jingsngohun ya ka jingle ka sarkar da ka baptiang ya ka lat ban ya keren halor ka jingpen bet ya ka tulap bat banthau ya ka committee Henry ka seng kala kentaj ya ka jingterwa ban penkiu tulap da arpusan na ka shispa ha ka basdang na ka daw ka jingya pher ka rukom yo tulap ha pedang kinong terai ki bamdei kinong hikai hapo ka SSA We are really very happy, and also we have been informed that our director
he has already contacted ministry also regarding this matter, and then he has already consulted with ministry regarding the funding pattern and getting of because since you know that the scheme is 90:10 sharing pattern, so we have to talk with the center and the state government. No, we are not accepting 25% at all, because some of us they might get even more than 100%. Kasinjuk kirang ba snong jong ka nong kra nong lingdo kila penlong ya kejing lang menta kasni man penpau halor kejing penbha ya kasurok hamauro ka bedon hanong po ha kani kejing lang lawan banya shim benta de kirang ba snong lembat UMLA ka nong po constituency uba Merrill Bonds aim bat ki he katanat PWD uba Livingstone Pamshong ubadai usong kenor jong kasinjuk kirang ba snong ubadai ru urang ba snong ka paham terwa ba open lingdo ubadai urang ba snong kamauro kilapan pau bakani ka surok kalong kalenti banlet shayau shahat khamtam yakinong rep ki bahap ban pinkit ya laki mar rep jongki khanang ban pinbha ya kani ka surok ki he ka PWD kila ai jingmut ban pinyar ya ka surok dalai mitar ha ka surok PWD ka pamarjan bat ka jaka jongki riu shimen Government kan ai lat hindat la ka jaka jongka mo pengi Katanat ka kot ka kia ha ka jing rakhe ya ka breastfeeding week kalasham bana ka daw ka jingbam ai dut keme ya ki khulung ha ki hinreu bana ki balasdang kala penlong ya ki khulung banduna ya ka jingkhia ka bala ban kata ya ka kot ka kia ki khulung Habakran Chakilat Pathai Khubor u Director ka National Health Mission u Ram Kumar hinin kasngi ulaong baha Meghalaya kisngokya halor ka jingkhia jongki khulung Ulaong baha kapor bakha ki khulung ki khia kumbaar lani lai kilo bat hadien kani ki hiar ka jingkhia hapo ka hinru banai katanat ka kwat ka khia kala shim ya karai ban pin sapriang jingtep nadu katayo beningkong jong ubnai nailar And in Meghalaya, one thing which we actually regularly see is the children's weight. At the time of birth, most of the children seem to be having normal weight, about 2.83 kgs. But over a period of time, within the first 6 months, they tend to lose weight. When we make the analysis of data each district-wise, that is something we observe. One of the main reasons is that there is not enough exclusive breastfeeding. And exclusive breastfeeding is so important in terms of children gaining weight, and that actually helping them to develop their immunity. And for a even for very studies have shown very deeply that how important it is to have exclusive breastfeeding the children. Ka New Trip Youth Council ni ka HYC West Khasi Hills District hapo ka jingalam u General Secretary uba Wantay Bok Lingdo kilaya kendo ya UDC ka West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes bandawa penklan ya katanat labor ban te lakam ya kinong trei ki banabar jilla bat ban penklan ya ka kerdop balakmi daki pulet ya ka jingrung jingmi ki briu banabar jilla ki bawan syaka jilla kum ki nong jongok kai Uba lingdo habakran Chakilat Pathai Khubor ulapan pau halor ka jingsokya ka council ha ka bayadei bat ki jingtho ki bami ha ki rinsan lat Pathai Khubor bat ki social media ha ka bayadei bat ka jingyo rungsuk ki minderi khamtam ki bawan na Bangladesh syaka jilla te nagalang dumi ka New Trip Youth Council West Khasi Hills District But hakani ka jingwan ka jami bu sautali ki pon hakmat ju DC ka baningkong kalong ba nakaleng jami kum ka seng ni sokya ha ka bede ban yo I leng ba jong ki social media ya ka jing yo lat jong ki bru ki banabari kam tam nari Bangladesh ya ka ban yo ban rung hapo jong ka jela leng ba ki babun ki benta jong ka jela jami ba umdai tang na kata badna ki wi pat ki jela ti kan ni ka jing yo lat jong ki bru ki banabar kawan ra ka jing ma ru wat i ka dong ka than ka jong te na kaleng jong kum ka sen
ni ke part UDC ba hakabati ba kaniru di ban simkhya ba ban pek benya banam ailat ni kidi kibri kibana ba makin yo rong hapo jo kajala jani Kinong Shnong ka Nongspung bahajirang constituency Ripoy district kila penpau ya kajing sosi ka bajur halor kajing shlei ka balakta jur nakadaw kajing ti ya kilum ka bala penshlei ya kashnong hadin kajing jur slap kani kajing shlei kala jahan ya ka step hadin kajing hap slap ka bajur ka bala penshlei ya kisurok bat shibun ki yeng kisem kila shakta kini kilong yeng long sam kila penpau ya kajing bitar halor kajing shlei Ka East Giant Hills District kalayay mat ya ka jing hap slap ka bajur kabla lam sya ki jing tawa khendo hasilenter ka surok ba National Highway 6 kabalawan ra ya ka jing theng kali na ka daw ka jing tuot ka khendo Hasonapur bat kulyang ha ka surok ba NH6 ki kali ki bayat na ka ni ka surok la pensange shwa tat hadu banda dep ban pen khoj ya ka khendo la ai jing mut ya ki nong lech nong wan bakin lech na ki wei pat ki surok ban kiar na ka jing slam hadu menta amshim la don kinu ki ba men saw na ka ni ka jing tawa khendo और सर पूरा रन जाएगा क्या करेगा अभी अजानी इसकेगा ना क्या अरजानी इसकेगा Shibun ki kali kila sakut hasiteng lenti hene kasni hadin bakila dep thep petrol na ka petrol pump ha umran dairy kitrai kali kila lingo haba ki kali jongki kila sniu kabala penlong yaki ban khot ya unong shna kali hadin bala dep shna ki kali lalap bakadaw kadai na ka jingjabo ko umpnyang kitrai kali kila ya lumlang ha ka petrol pump ban ujor bat lakhot yaki pulet na umsning ban toket halor kani ha ka bayadai bat kani kitrai kali bala shakta bat utrai ka petrol pump kila ya soy ya ka soskular ha ka ba utrai ka petrol pump un hab man buria ya ki jinglot jingsab baro Ka United Democratic Party Central Executive Committee kala penlong yak jingalang halor banyatai yak jingbamla banle baha jongka seng ha ka election Lok Sabha dangshan u president ka UDP uba metba lingdo ula batai yak jingshem shakinong thok khubor hadin balawai ka jingalang ha ka ba ulapan pau halor ka jingta ka rinsan social media man pha ik jingtep ha ka por balong election ka seng kalaya tai ru ya ki jingpen kre na ka benta ka election district council ban yo ik kirtong ki bapaka bat ban ai ticket shaki MDC bamenta nalor kani kinong yalam ka UDP kin sarai ban ya ai reng ha ka election shiteng samoy ha gambegre bat lapen long ru ya ka jing snap jar ba ar minute ban kan mau buram ya uba tenuel dekar ubadei u MDC barim nashela Kami pakat application area kami dipakai kan dari ini last time proses. Kita pun ini orang yang pimpinan ini adalah pakai MDC, pakai konstitusi. Kita dalam ki MDC kita nak juga parti kita kuat menilai ini dengan kerja firm pakai. But ni empat setengah proses tu mampu membangun organize kembali pakai parti ini lah yang aja. Ka HNYF kala kentu ya ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ikong RM Korba ban shimkhya bat ban pentikna ba ka kenhun ki reunget Hindu ki ba persang ban penlong ka jingle aniam jubor hakra mau jumbun ka badai ka wei na ki jaka jungok kai ba paunam hamausen ram bat amdei ban ailat yaki shwa ban ja ka ek ka basnosi
Hakaway pat kaliang ke HNYF Southern Border Area lingba u President uba kelang thong ni ulaong bakaseng kekersan teli ya karai jong kador bash nong mausen ram ban persya ya kejing persang daki riunget Hindu ban penlong ya kejing le niam hakrem mau jumbun. Dakaway ke jumut shim ya resolution ba in ai kejing kersan bupura ya ka double nong mausen ram kate ke jaka kadon ka khana pateng pakit kadon ka history kate ke jaka amshim la nyau ya ka kum kata ke jaka ka bale nyam dulu angre hitip ya kate ke jaka barok kani ka dong jungi bakam tam irigasi bakate ke jaka kade ka jaka kade tourist spot kalong kecing sisa bakani ka krem kubon mau jumbunya mau sendram kade ka major tourist attraction jong ketiga time but kan tak sibuk lara Meghalaya ka tangkum ka jaka legle nyam jogono ka kunhun yang kerpang Mentangin ya pet ya kajing long jingman kasun benang hanong ba shilong kajing shit kalong 4.9 degree Celsius bat kajing kriat kalong 4.1 degree Celsius kajing sngam ka hau kalong chispa na ka chispa minstep bat kandai po ar na ka chispa janmit kajing hap slap kalong 0.0 mm kala bandon kajing hap slap ka bamlu mala bat kajing tit uperthat haki babun ki jaka Shaban poi syaka bakut jong katup kubor ngin ya pet biasa sen hikmat pekongsan Pensyai Menteri Katanat Kikambari u Dr. S.J. Shankar ya kinong yalam kiseng san perthai halor ka jinglong jingman ha Bangladesh. Penjari curfew ka sarkar Meghalaya hasilintel ka kaput bat ka Bangladesh. Penpau ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staffs Association ya ka jingkloi ban penkut no ya ka jingyaki la dayo ya ka jingkular da ka jingtho. Ka jingthmu ban penbha ya ka surak hamauro kwa kinong yalam shnong ban penyar ya ka surak ban suk kalik kawan. But la penlong ya ka jingalang Central Executive Committee ka UDP ban ya tai halor ka jingbam la ban le ha ka election Lok Sabha padang shidapshin. Te parlok katung ila poi sya ka bakut jong katup kubor jongi mata ka janmet hadu ngidai syambiang bat pila syai kasni kublei pi baro. Discrimination student movement has outlined plans for the formation of an interim government. Coordinator of the movement has proposed Nobel laureate Dr. Muhammad Yunus as the chief